Kita yang perlu bah kini ki viwar ki jongi mentah ki baya syutia bah. But ngalai kan ni kerukom long jong ki nong pet ki jongi ki katu kan ni but ngalalap labun bun sin hiru. Jadi ngatat ba ban keren ya kan ni ke pangam taman re ngamban sin nomor ba hap hi ban keren hap hi ban ong nomor balap hi daladi but bayu hi na kapor. Pi kan ni kerukom le YouTube ke jonga kum ni bala pi kwa ban YouTube mo pi ru kan pen pro bahai ke jebing kan pen wandur bahai ke jumu berkat ke jong pi kan pen stand kan pen shalak hi babun ke rukam bar kata ba kongsan ne kita ki baro om menong ber pen start pen shalak ke pi ha ka kot ke puli ke dang le ba ki wei tenre ke bakham kongsan ke ban pen shalak ke pi ha ka bai de ber ke jing ya de briu ban ban sungu thu ya ki pat ba ban sungu thu ya ka rukam perkhat perdan jong ki briu salonsar ki don ki jajat briu ki ba perkhat jungai ki ba yar jbu perkhat ki don ber ki ba kim khat ti bat kani ke jing wan jong ki briu ki ba harukom ban wan ban pet ya ka kam ke jong pi lani ki ka jonga kum ni ke mai pet video ka penlong ya bangan sungu thu shibun shapang jong ke ba ki briu ki kwa bat ke ba kim kwa bale ki kwa ki ba ki kwa ting ya ki jing keren ki jing kentho bat ki ba ki we ti bat kawai ke basung syutia bha ka bangangalap kalong ma wad hapdeng jong kata ke jing persang ban peni ke jing lingkot jing mut jing berkhat jong kini ki WR ki beri bajuan maman kapor haki comment section bat bawan ban DM yang hi babun ki rukam kidang ya le ruban pengsan ya kai kata ke bagi keren ya kai kata ke bagi ki hong bat teng kasu kelalong thamula no nomor bangi haban buram ya kajing mood ke jongki teman re pat ting pat hap hi pat ban keren hap hi ban ong nomor bagi babun bah ki porlok ki ken ba ki don ya utau ya kata ke hok ban keren ban kentho ban piu la da kim mon la da kim kwa ban yu la ni ban pej ya ke ti ngasukwa ban ong tangkat ni mo ki babun bagi perlu ki jongi ki balaju melin ban pej na kapor bagi balaju wan ru ban komen jan man nak we ki video ki da smart ba ban wan ban pej khnang ki video jongi ban wan ai komen ki ba kentho ki ba mdei ba ong ba kentho ka ba kentho ali ka ba biang ka ba mut long ka ban te yangi kum kita kinong sna video bat ki we tenre kaba sengu juli susu kalau ban keren gikitin kamakor bagi kiwe kiran san ba bali ngong ikani dang menin kesngi men biet ngadang tapi ki video kabai day ba kajing lek jonga sha kayeng ba shayeng jing marit jongi shayeng ki khon jing marit habai day bat ka jing khlap no jongi kalong sha kajing du makrawi ngi kayeng kesem ban ngalam ba hapling jonga ta kajing ya lenti jonga kum ta u nong shna video udong le media batu bale di social media pakai kiwe mangalap baik ki kimpa dadon kita kiban ring video ban peni ya kerkom le niam le rukam khamtam habai day le bat kata kajing le nyo kajing klap no jong no ti bat kani klap no nga bang kwa ban ring bat ban peni jayu kabening kong kade na mata kayeng kesem kana mingin yo ban pej biang hadian habut ban peni ru kita kiba klam yo ban wan syakatu ka jingle buram khadu i marit jongi di barhajo ko por kaderu ban penish ko perthai ban dokumen ru ban penish ko perthai ru ba kadi kom le niam le rukam habai de ba jing khlap no junur jongno hakis nong githag baper pat ngej babun te jupi phim padi i hiru gi bakum kita bale la da yo iru le si dan we arli bang ngaling empat ju iru tingale da kata rukam tenri ki babun pat ki bang layo ki komen le ki ba khamak maling ha ban delete no nomor ba kala long kala ngala sung khnying ba kerukum keren ke jongki ngamban si ban delete nomor ka de ka ngam kwa bagi briu kin yo i komiti jat kin tien ha ka comment section jong ki don lu ki bangang la le ban comment ru sepe te comment ki bangang reply ha po jong ka comment section jong to video but ngasham mi khani phi ka we ba lada ngi yo i ba u briu ban nabar mo ngam thau kerteng ini nur ndela dawan menu beri upan nabar melawan ban le story ban le ban yu pen i ke ba de nang ni no jula jungi de ngi kloi ba ban ye pet ngi kloi ba ban ye ro ngi kloi ba ban yin ya ong ani sungu sarong ba kat mangi mo khasi
kasih jungi kile ya kani bat beriu upen i bangile sisai kani judan hamdan ki ban pen i yakum kani jat jingle halas nong jungi bagi kiwe ti bag basong stia pa kalong ma ngindale mangi ngindale ko mangau badi kasih nang ni hi do usnam jong kani ka ri jong kani ka khando ko siap hi ke keren gi kan tho ki pun man bale bah ban de pen i kam tam ni ki comment ki mangi ki ma bale bah ban de pen i ban ring video ha kasngi khlat jong no i ko mamburam su bat kiwe tenre kabasukli ke ya la ka jong re pa ka tim ka bentiu ka kentho kalong da kom we pan tingam le ni video ban pen kelai you know tring le ni video tam man pen song shapi ke subscriber ki baju baju pe ni video na ka por ba kubli shibun ya ka jing kersan ke jong phi ba bunsin wala pedeng jong ita i jing persang jong ban pen i kita gi bro khan ki bun ba ki ba kentho ba ki we tenre pan pijuan nak por syahmat ban yarap ban pen reply ban pen keren ban pen song thu ban pen pau ki jing so gu jong pi but ya ke e ki jing thmu ku jong ar le se ba phin ya sa nya bata jong ai comment section me ki ku bli shibun bata jong pi we but nga kermen ba le se kata ka jing kala kata ka jing mu perkhat ka jing kala kata ka jing ha perkhat perdan by day but kum kini ki jing keren jing ong but ki jing thau jing wo kan le se kan kam pinwan durno lani kan kam kala durno lese kini isngi ki banwan na ka jing shy jong ki imlang sa alang nomor bala de supay kuntu i kumba ka kata ka yap sosi kan kam jihasu ha ka yang keseng jong ki bakin keren kum gitu ki bro khay bakin keren ni ki kitien ki ba penmong ki bala penmong yanoriano ti bat ngasu kermen ba kanum ja ke besungsi hari sam go jongki bekiken haban sha keren pat dokum kita ki rukam tenre ke jing thmu ki jonga ban pen i kem ti ke boro khoi ka de bi thik ba ka perthai ka pateng jongi rukan i hadian habun bekini i ba pleng ka de kani ka rukam ka bangi ji alek pan on tap haki por jongi ba mensual si por jongi ba menta ngim tip su ke ba ja mensual haka por kaya ka ba mensual nomor ba bun ngim dan dang kamera ru ban chondur ru lani ban tho ban tar haka no ko manne bar ke bingi le menta ka dibi ko jing her pateng we din we ba ka jing modify na ka we ka kom le ni am sakwe pat bar ke bang ngapni haka to video ka dibi thik pan pni ya kani ka ya ka ba menta kumno ngile ba haka no ko dor ngile ti kam na diru ban pensyai kita negative comments balai mangle lani bangan penkesan ni balai mangle ti video ti henre bangan si thu shapi pat ki subscribe ki babon pha ki bala mi syahmat ban ya kersan nga lingba jong kini jing premi video jang na kapor kubli shibon nga buram nga sngo ye ipi ya ke pi le but lesi la ki dang mi kum kini ki jat comment kan bhahi binging ni ai hi shiding arding knet da khabaya ya ai ki jing sneng jing ketu na bata jong kini ki taki riu shim demong shim kabur ndi ki riu shim nong no om no ki riu bunut ba kim hun kim mon bat kim itanat satya ba kiwe kin le ya ke hakim lang salang bala da yo ilele ya ke ba khamper la dale unong we te ki ya ki bayas tunat ban de la dale ujong lajong te ki bishni ha te yak bukum kita kan bahaya ngi bingi keren ting ting te balwat sung pher da pi i ngaru bang reply bang kham e khendian ha ba reply ban ai khendiat tiak ha be de reply jong kini nomor ba ting ting don kam hi ban ai ting ting don kam hi ban keren nomor ba kadai tang da pipi da ka ba pikiran ka pension ran ki brio ka pensung thur ki brio ba ka penlong ki brio bagi kan perkhat arsian ki bikile ba le se da ka kom kan ra jing kala please bon ki jing kersan jo pin por sikunu am pi pa video perlong but le se da ki pa jing peni ba kinang bon ki ba le ki video le ki bang lale bang khampat dio ban edit tingan nang edit mentang nang sawan ra ru ki video ban nang wan ha ni khnat singi ban nang wan ba please bon se shemat pi pa video le shake si please bon perlong